Kane kadai kajing stat sayan kabamenta bania kun persya bat uknai ubawan ban hiarthma ya kasini kablu kasabon bat kiwe de kijing don kam hakayeng kasem tang da emsil iba arpeu tengka ngapen don kam hakajakasum ban yakun bat uknai hadin nang ta uknai omdon jakashu ban yele persya bat gane ka teknologi kaba themai boi perlok hang ne pisayo ika ka bangale pai kane kadai ka batang arpeu tengka kadai ka emsil nga super syangking banta nang ne namar balai ka khanai ka wan na ka por syakapor ban wan ban penjot ya ka blu ka sini bat ya ka sabon bat kiwe de kijing don ka ma pa yin ka surung bai nang ne hadin nang ta nga super syangking kumnongan le henry nga thitang da ka emsil ka ba arpeu tengka bat ki prak sao teli bat nga sata hang ne onda nga ladek i komba kadon kababa henry ka khanai kam don jakashu pe kani ka bangata nang ne henry ka khanai kam don lachu namar nga ai bat ki prak nang ne ka khanai ka ju wan na ka porsche ka por ban penjot ban atak ban hiarthma ya ka blu ka sini bat ya ka sabon bat ikiwe kijing don kam haying hasem pik perlong la da pisha hiarthma haka khna ya ka ying ka sem ka jongpi la da ka leit na ka thliu thau sum ta pe thit da ka emsil ka ba ar pheu tu ka bat sao tuli ki prak sata henry haka por ka bangata ngatang super syang henry onda ngala de persyang kalalong ka